Kubor nakaslem jong unongsan hima. Who are you? Who are you? Pide mano, mano, mano. Who are you? Who are you? Pide mano, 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 mano. Uteng shop ka film haban Tony uba Daniel Nongrum. Ula pentep baka jingshna ka jong u ya kane ka film ban penyasirim dori ki arngut ki teng shop kalong ban pen pher ya karu komshna film khasi. Kane ka jingthu uba Daniel kadai hadien baya ka film haban Tony on sapen ibiang habiju cinema shalong nadu ka santre unai lar hajar apoar hakapor khatwei shiteng menstem ar shiteng no phaisngi bat san shiteng janmin. Kumbafi ima haki social media ki jonga banga thong tu ba ya ka bijuhi ki mut update no shaka 2K 4K kata kamut kitu ki film ki barim long ki film barim ngakran kum ka habat to ni bat ki film khasiru ki ba pan i menchwa kim numla shu ban pan i kan long ha biju namar ba lada fi ko ban pan i pihap convert cha 2K 4K kan long ka jing e ka bakrau yangi ki producer ki ba shnai ki film long ki ban pan i ki film barim kan namar ban convert cha 2K 4K lut de kilang te ya ka film barim hi bangin convert cha 2K 4K long kalong sistem hi ki producer te denen ni kadau ba ngi ong ni fi ba soba bon ana jingkershan hakani ka de ka sien ka bakhadu soba bon a jingkershan yangi kani namar kani ka de ka sien ka bakhadu bangin pani ni film Chupai kendiat haus nam aja khat nyo pi pani to ko film pikan mau brayu to ko por pani ne ko film akan ma wei ban klet is ni kha jong ki khun la jong ma te ni kha jong ni ka haban to ni long ka sni barli sini ka film ka dei arpinyo trek oktober arzar khanyo ya kan film ni kalong shisha ka ika balong rajan ha bat kaman siem jonga ma namar bangasna kan ka film rum dei bangasna arzar khanyo kare bangi la plan na du arzar khatwei khat ar bang kumno bansna hak film khasi kumno ban wanra kata ka jing per lani ka jing pen kala lani hak story hak line sakinu kinu long nyapet kanu ka story ka bam judan long pajudan hak film khasi kan mamchwa te ngayo kan subject bang akwa ban sina e ka ba per kan film khasi long akwa ban wanra kata ka film khasi ka long per na ki film khasi te ha to ko por pi pani ko film ha biju cinema kalong kumno ka jingkershan jo ba ki bun em kayat em ka film to ko por ha tu ka por te kayat shishahi ka film te nakadaw ngong kadai ka jingkershan ke jong pihi bangi laban sina film biang te nakadaw hakani ka sien ka bakhadu mentar ngakwa ka jingkershan na pi bakitu ki bam pat yo i so bawan wan pet no nama kadai ka sien ka bakhadu bat kitu ki bala iru ngatrai kilaklet no alasan sinam te kilaklet ka story itu one refresh biang namar ya kani ka film ni finyo baro finyo jingir ke finyo ka jingya sho finyo ka jingya i finyo ka jingya h perlok kumno ka jingya h perlok kalong strong hakani ka film kumno ka jingya dai sipara ka pen i hang ni bat kumno ka jing kata ka jinglong positiveness mo jong kibriu kata ka jingmut ka jinglong positif kalong ba kalong kibriu ki dibandan kata ka jingmut ka balong ka jing kata ka jingmut ka balong ka ba shy banle ki kam babhan da banta ki wei ken long di bandan kum kata ka jingmut ha long ka jinglong hangi kibriu bangi di banle ki ka babha da banta ki wei om ban per khatang ila di simat Try to understand, I can be your friend, but I can be your man. So running on the ball, I don't have no clue. I can know you love me if your love is true. Love like a present, I can't make it. ti sutanat ba piong ba kane ka film ko long ban le ai napta ki brik bedok ma ti ha kane ka film kane pani pi pani man taya kane ka ya kane ka film ha biju cinema ti ki jing ai sobha ngayu tip ba pi ai sobha pa ba ro kajing ai sobha nakaliang ka team jongi na ka Daniel Nongrum film si kalong gumba kajing le sobha bat ki namar kadi kajing kershan jong ki bangila ban pen si pen i ni film te kadi ka sien ka basan bat kajing hakaju ka por kadi santarik bat hakaju ka por ka dap san snem man tau snem te ngin ngi kwa ban le sobha bat ki pat ba hi kan kata kalong ba kajing ai sobha jongi kalong kum ni la lada piwan pe ni film katu ka tiket bathiet ma phi katu hi kan dei ka loki draw jong fi kata gamut ba katu ka tiket ba phi kala dei lupa ka loki draw te ki ba job kin long laingot haka wei ka show kata gamut mdei tang
long kamdai bar sisngi long haman kasyo hakawai kasyo khabe steng dan langut kinong job bar steng dan langut kinong job bat basan steng dan langut kinong job katakan ne hadu sandi te laisngi te ki job kin long first prize kan ngin ada cash prize ka t-shirt bat ki prize ki baar kin yok tangka prize sudah bat ki balai ru kin yok tangka prize sudah takada long ki kumno bangin pen banai kini ki result ma nama ka tiket ladon lupa hantu namar hapor ba pitip tiket kadan arteli ka we ne bentak ki pat ba pin bat akti ka we ne bentak ka counter te counter ngin kitu tiket ki badan ha counter ngin siam mangi ngin bu mangi ngin milai lang tu bar bat basyong syapo basyong sejrong basyong sedin ngin milai lang haju bat kumno ban pen banai ki tiket ngin pen banai hapor interval ngin pen banai ki result ba job long ngin flashback hantu ha projector hapor pen film tu ngin pen ka screen tu ngin pen banai hantu ngin pen banai hantu hapor interval kan te ki bri ki kinyo i kan ye kin pait tu nombor jang tu danam dei dei ha tu kinyo yang tu dan kin dari ba job kin wan sepo kin long kila ban wan siam ha kanu kapor tamba omdai palat ya ka spotrik namar hadu spotrik ngin hadu spotrik kan ka film kan dan biju mo te ngila ban wan siam hadu spotrik kila am ki bajop gila ban pan hatu katu kasini ngila ready nomor ki price ngila ready lupa na du mentahi te kasyong na stang ki patba bakinuan ajing kersyan bat kani kajing le sobha jungi kan long kaji mentoy ye pisiaru ki bawan pet amba pincuan pet yangi ban ajing kersyan dabai piblot pisah handai kai ke basutan menta kalong mangir ngile sobha lang hajing dap san senam dak ba ai ngobha lang ye ki patba ki baju ajing kersyan ini kan long ipan jing kersyan ri man ka por ngispan jing kersyan handai ngim ai kan ni keleng jungi te nak kana mentangi kwa ban ai kan lang ngi pan jing kersyan ru ngi kwa ban ai sobha lang ki patba nong pet jungi kan long ini kenduk bat ngi personally long ngin kendu eki nong Christian jungi long sultanat para Everybody loves me, everybody wants me, everybody need me, everybody. Ti sultanat ba iba Daniel yung bin I price tekan mau baro ipet bahag ni channel pimdai ban ja hakini kilais ni santarik nyetarik mo lais ni ipunyo ka price bat lada dek tiket jung pi ya direct ba iba Daniel lagi ba counter ngayo price mo to sultanat ba PI subhay pa iba te kane ka film jung pi kan ne betang stayo na continue na kumno pekre kumno am kata ka jingkeli ngan ne thu khana fi knet no ngan kan khamjong knet to mele to ngai ki pat bar kin snow tanat ban sngap knet te hapar shwa ban release shwa ban release ini ka film ru kadai ka jingpan jonga jingbet no try biju nadu men chamsnam hakapor ba pani ka film jingem te shwa ka turu hapar ba pani film thongyanga ru ngala pan yu namar bang ong ba ngaku sobha ban pen ai ban pen i ngai ni film ha arja fuar namar bang aku ban pen i namar ba kan dap sundan sansnam te hakajing ka pat jonga bat hakajing ong jonga kum tayo try biju ong ka biang tongan pet hakanu ka slat ka ba dap tang stayo nomor ngar ngam kwa fi ban peni tayo nomor kadi ka film ba kamrem te kipat baro nget kin so thu kata kumba fitep ma habiju utabawan ningkang utaw yo kolai te kemut kumangi ngilali bu certificate lupa na du menswa plus ngilali ong biang ngila remind yo ubangin peni te kemut ngilalong kumangi panjing ben na ubangin peni biang te Syabanwan kani ka film ka jing ie lani ka tu khat sau pra lani ka jok lani ka tu komei jonga mo kitu ki film ki ba yu kadai ka film jonga shwan ningkong ka ba deban pani ya kitu baro ndai ka sujareng khat kalong ba hakapor ba kalat slot hang te biju kalat bit arar tayo mo te kapor pani ka jing ie kalat artayo te fun biju nga om pani nga tengok anin mumla arar tayo ngakwa bit ka slot bit tek tang tayo ban pani ngi phai biang jeng ka film haban to ni kai pelong ipi ba pinsna ka film haban to ni phaiden biang nya ka juk oh ka jing pelong e ban snai ni ka film mi kumta ba ong fi menehi ka de ka sien ka baningkong ba ki film khasi kin dan double face kamut arngut uju aktor ni pajudan ka film khasi jungi ban dan arngut te kawan konsep banga kwa ban ai ki batmai kan film khasi kinong pet jungi ki audience jungi in ai ki ba pair ba ki brek nda pair kin dong kendet are kumno film khasi ru kila ki ba plot de ki pau kuru de ki spa kuru kila ban chna ngi da ki lak ru ni persang ban chna nginde bang compare bet ki we tang de ki lak ru ni persang ban le namar ka sap bang dan mangi hang ni am kalong ka sap ka de natural long ngimdan gi jingpule ngimdan gi jingkai nang ni nang tai hindai ka de ka sap ba u blai ku ngani tu ifi kalong ba lada kini ki berubah
ki basna kini teknologi la kiwan sini silong am kini ro ini nama hai budget basan lak paulak am ni sna film ndai kiwai ki Bollywood la ni ki film Assamese ni kino am haka budget jungi dan dei ka pisah jong ki spot boy long kitu kinong erap katai ndai ngipat hai tu budget ni sna film kata ro am ni sna film ka baper ni kiwai kalong kum double face ban sna double face dan kam technician ki babes ki cameraman ki babes ki nong ak ki babiang long kunta kan tingi persang ka babiang la benta ki pat ba jungi bakin dapat tu kin suhun kan te hai budget baret ni persang ban le ka babhatam na benta jungi Haban tu ni, pi batayang ikan diat cepang kata ke kerteng. Haban tu ni, balik pi kerteng. Kayak gejumut, haban tu ni. Ngan situ karena mau ni kelong ba. Aku pur bangai keren bet kenum jonga, bet henmen jonga, bang aku aban sinai kan ke film. Ringkat aku badan lang bet iba Fabian. So kami, so bangin sinai ni ke film. Tengi ong ini bu kerteng kumno ya kan ke film. Badan arngut. Tenga hangahi kawan bet kumi. Haban udai utu aktor ubak ke film kan wat pada Syam. Tony udah itu aktor bagai film Junam. Tengok kan combine lang ikini arngot uwe haban uwe Tony kan. Tengok ada lupa ki karakter i. Uwe de jong ka uwe de jong ka nganwat haban Asyam, uwe de jong ka Junam. Tengok kan combine lang ikini karakter jong haban baru Tony dan pelang dan haban Tony. Dai na kada ngami kerteng haban Tony gini film. Tengok nak kada gibri kili jong haban Tony. Beli haban Tony. Kemudian haban Tony long hajin dah kilawan pet ka film kisah stu pat ka kerteng ya ka meaning jong ni ka film kan haban tu ni kamu dari double face Ting ni keren Jepang jong pi kan ka film haban tu ni. Te hawa pi ong kerteng haban tu ni. Te kai pa ka jing senang mar ka film bitan ka jing senang. Kai ka jimut, kai ka jing senang piwan ra ya ka film. Ka positif jong ni ka film hi ka long dei ban long bayasha bat dei ban long ban le bha ye ki wei ki long ban le bha ye ki wei ki badan kam ka jing rap jong pi kan wat lada pi la ban rap tang stingka ni sisparu dan kam ban ka jing snguret bat ka jing le bha ye ki wei kan ka long kan ka film ka message kum tai long pi dei ban le bha ye ki wei ki badan kam ka jing rap jong pi wat lada pi ai jing ai ibarat makanaru ndai ka dei ai ka ba yarap na banta jong ki Te kan ka film ngi ki don labun wat ki balak klaro. Te ngi ko bentip mana-mana balak klar na ka film. Kumpan supen kan mau fi ka jingklat dan langut akan ka film mo te banikong iba klat di ba pol kan te ngirung isngu si ka tu ka jing bana tingi lawan pet ngil ai jing skulam na kalian ka jongi na ka tin jongi kumjo ai ba boy bat kumjo ai lead ambassador karum no te kadai kadai ba comedy ni ka film bari bashar boy ba perlok jonga kan ka film te kadai ka jing du ka bakrawingi namar ki maki ki de shisha ki artist ki balong talan hai kum iba pol latman makanaru katalan jong i kalong bas hai long natural ha bakran u ambras le mentan kam bani kran nadu ki nganwa ban Syam nadu tu budi alumuri nadu kum bashar boy udan talan la jong long ido shisha ki men siam la ni kita ki talan mo ki balong kajing du nong shisha ka ya ka industry ya ka personal life jong ki ngam tip ki long kum no handai ka ai ka balak no senyang maki ya ka film ki la no senyang shisha ka film ki la shisha kita ki jingkan mau bat kita ki performance ki babas ha ki film kasi jong tang kata hai Oh.